ngila ban pla yaki pop jongi sha ublei bet hoon ublei uyo sngo ya baro ki jing duai jongi kan thop ru yaki jing kerpa jongi nakabanta ka jing map ulong uba isen bat uba kloy ban ma bengi Henry ublei ukwa ru yak ba bhatam nakabanta jongi ulabu yak sakramen jong ka jing penyesuk nakabanta ka jing mentoy jongi hi perkhat kumni Pila ban kren ber doktor hakapun sapang ka jingpang. Henry ban yo ya ka jing sumar ka bapaka pide ban let ya kendu ya umar kman. Ka jing pelapop kaya seriem pat kata. Kadai ka lenti jongi ban yo mat ya ka jing penkia jong ublei. Ngi plai ki pop jongi ha uleng do namar ba ulong uba janai uba hok bat uba klempop. Henry namar ba usyong hasenduk pla haka kerteng jong uji sukris. Ulong kalat bangin yo mat eka jingai jong ublei. Kumba uji su ulama beki pop kat ba udang dan haka perthei. Kum taru menta udang beteng ban ma bengi lengba ke jing syarai jong ki lengdo yala kilang brot. Ka sakramen jong ka jing penyesuk kadai ka jing ai ngobha jong ublei ka jing kit ka bakhya. Kadai kalat ka basisha ban mat ka jing it bat ka jing map jong u. Ka ayangi kalat ban sedang temai klem ka jing syak ka dum ha ka pop. Ka sakramen jo ka jing penyesuk ka don ka tenrai ha ka jing tho bakhuit. Uji suhi ula ai ha ki apostol jong u ya ka bor ban map ya ki pop. Ha ka gospel jong Yohanes kalenong ka ba arpo de khot arpo ar bat arpo lai. Uji su ula persat halor ki senran bat ula ong. Tu pediang ya siem bakhuit. Yaki pop jong nu bapila map la map yaki pop jong nu bapila pensa la pensa yaki. Kani kabor kamdai tang na kabenta ki apostol. Kahiar pateng hakinong mi bujili jong ki kata ki bishop bat ki lengdo. Ujisu ukwa ban pentikna bangila ban yo ya ka jing map jong u wat hadien ka jing kiu no jong u shabeneng. U IT yakani ka kam syakri ha ka balang jong u. Ka balang nadu ki por mensyua kelas ngothu ya ka jing dan kam jong ka jing pelapop. Ha ka shithi u Jacob kelenong ka basan dekot kan riu ka ong. Namar kata tu ya pla ya laki pop markeliang bat tu duai uwe na kebenta uwe pat ba pindup yo jing kot. Ka jing pelapop kam day tang ka jing ken ya ki pop jongi. Kadai ka jing wat ya ka jing penkot bat ka jing penyesuk. Kadai ka jing ailat ya ka jing yarap jong ublei ban penkela ya ka jing jongi. Don ka tu kat ni gi bakli balai don kam ban pelapop hau lengdo. Ki ong ba ublei ula ban ma bengi klem da don kam jing yalam da unuru. Hoon kadai ka basisha. Ublei uma bengi. Henry ujiet ban map lengba ka sakramen jong ka jing penyesuk da ka ba pendon kam ya ulengdo kum ka atyar jong u. Ulengdo usngap da ka jing sngosen bat uyarap yangi ban sngotu ya ka tenrai jong ka jing le pop jong ni bat ban shem ya ka rai ka bas kem ban penbha ya la ka jing im. Upentikna ba ublei ulayo sngo bat ulam map ya ki pop jong ni. Ulengdo umla satya ban penpau ya kaba ulayo sngo ha ka jing pelapop. Wat lada uhapan mi no na ka balang na kinu kidaw ki balong persya ya ka jing hikai ka balang. Ulengdo umap bengi na marba uyo jing mentoy ya ladi. Umap ha ka kerteng jong u Jisu Kris. Day na markata baka balang ka hikai ba wat lada ulengdo hi ulong unong pom ka sakramen kadang trekam. Habangi playa laki pop jongi. Ngimat ya ka jing jeliu jong ka jing iet bat ka jing isin jong ublei. Ngiken mau ba ulong uba kloy ban maap yangi man la kapor. Kani kawan ra ya ka jing suk ka jing kemen bat ka jing lan luit. Ka jing pelapop man kapor kaya rap yangi ban san ha ka jing kuit. Kapenlong yangi ban sngotu kambha ya ki pop jongi bat kapen klan yangi ban kiar na kapop haki por ban wan. Kapen janru yangi sya ublei bat kapen klan ya ka jinget jongi. Ladang ila jingai na ka sakramen jo ka jing penyesuk menta la ka tu ka ni por
WhatsApp ting ban wan pai biang. Ublay u kener laki kti bat u up yangi barabor, u kloy ban pediang sngob ha biang yangi syaka yeng jong u.